Kublai pi baro ngi pedang sobai pi shaka thup kubor menta ka janmet shaban phaj ki kubor ki babnya nginya pechwai ki mat bakong san Leperda umentri rangba yaka swarvet mahamandir ha umraha hanongba Varanasi Nangyay beteng ka jingsha penthut hapo ka dorbar Lok Sabha bat Rajya Sabha nakadaw jong ka jingtuna ha kirukam pahara Pin ijing sultanat kanong ba Bangalore ha ka bayade bat usok nyamtra Khasi ha ka tamasa Zest Fest. Lakan mau buram yo umelung kari Khasi ususo tham ha ka lingkho sniyap ka ba prapo lai jong u. Bat kentu ka World Health Organization ya kiri banong ki ba pikir hadien balas dangkiu biang ka kelam COVID. Kikubor ki babnya Menteri Rangba adu kari Narendra Modi ulaong bahadin posnem balayo ya ka jinglat lot ki jaka kentang jong kani kari menta ki lasdang bansaki ya ka roy kapar haringkat bat ka jingthau ya ki maumer ki baharukom ha ka bayadei bat ka jingsan jingkiu ha ka kamai ka kaji Hadin bala deple perda ya ka swarvet mahamandir ka badangshu tei thamai ha umaraha hanong ba Varanasi menta kasngi umodi ulaong ba ka jingte ya ka Ram Temple ansa pendap no hanong ba Ayodhya satang hapo khendiak tayo Menteri Rangba adu ulalet jingo arsngi linter ya ka ne ka constituency jong u Hajilla Uttar Pradesh सब साथ मिलकर काशी के कायाकल्प के लिए कार्य कर रहे हैं आज स्वर्वेद मंदिर बनकर तैयार होना Baro artali ki dorbar jong ka yeng dorbar thau an menta kasngi ki dangyai beteng banmat ya ki jingsha penthut ha ka bayadei bat ka jingduna ka rukam pahara hapo ka dorbar Lok Sabha ya ka dorbar Lok Sabha bat Rajya Sabha lapin sange shwa hadu arbaje no phaisngi hadin balanang jor ka perta ka shula na kalyang jong kalyang persha ha ka bayadei bat kani kaman Hapo Lok Sabha hadin balas dang biang ka dorbar hadin ka jing sange ka baningkong ha ka por khat arbaje minsngi ki dekot yeng dorbar na ka seng Congress DMK TMC JDU bat kiwe ki latur shajan ka jakashong ulampang ha ka ba kila pertashla persha ya ka sarkar ha ka bayadei bat ka jingdeko trekam ki bor pahara Hapadeng kini baro lawan ru ya ka an Road Telecommunications Bill arjar arpulai hapo kayeng dorbar. Katamasa Zest Fest balalai sngi linter kabalalong hanong ba Bangalore kalakut hapadeng ka jingsotenat shikadei hadin ba palat ya ka hendriu po hadu hnyopo na ka shispa na ka sauton usok nyamtra Khasi ladep bandi haswaban penhap perdano na kani katamasa. Hakas ngikut jong kani katamasa kabalalong Halal Bagh Botanical Garden hanong ba Bangalore labu buon teli kebasa ha kabala bu ya ushinrai lakadong bat ya kangap tenrai hapo jela Meghalaya Uhe officer on special duty jong katanat food processing uba makbul lingdo suyam ula penpau ya ke jingso hun jong u ya kidak kishen ki basno tanat shibun ki ba ulayo na kani kanong ba bat ulam banjuru halor ke jingthu ban penyatre lang ya ki nong de jong kani kathan bat ki company he kum ka big basket bat ka Reliance Fresh ban shalan ya kini ki mar na kani ka jilla We have seen it. People in Bangalore, they have given their feedback when you compare it with the Nagpur oranges and that. See, the moment they taste the fruit, they said, this is really what kind of fruit? This is so sweet, it's so unique. Ya ka an Road Telecommunications Bill arjar apulai lawan ra mentakasngi hapo dorbar Lok Sabha. Kani ka an ka thumu ban penkala bat ban te song lang ya ka an ka bayadei bat ka roy ka par ka jing penyar bat jing trikam jong ka ying jong ka jing shakri telecommunication services bat ki telecommunication network ka pet ru ya ka jing pen khamti ya ki kam ki jam ki babun jaj bun rukam ya ka lingkho sngi yap ka ba prapo
lai jong umilung kari khasi ususu tham la rakhe mentakasni ha jowai la penlong ya ka program ha Jaintia Eastern College da ka Khasi Author Society u MP ka Dorba Rajya Sabha u Dr. WR Kharluki u bala donlang ha kane ka program ula sam ula kentu ya ki samla pule banang kentiu shushu ya ki kam ki jam jong ususu tham Hakaju kapor kaseng KSU kalale don buram da ka balej bu sentiu ha umat sa kenmau ya umelung kari khasi ususo tham ha nehu ya ubalate ha usnem arjar hinyo da kaseng KSU kidekot kaseng KSU na kishnat trekam baper kila penlong ya ka jingyas ngap jar ka ba arminen kum kadak ka buram ka ba kraw e ya uni umelung papau nam kari khasi Kaseng HYC kawai na kiseng bhalang hapo jila Meghalaya kalala ban kya ya ka sarkar jila badai ban shimti ya kisin jam ban pentikna ya ka kamai ka kaji jong kinong hikai jong gani ka jila Habakran siya ka DD News u President jong ka Trap Youth Council u Roy Kupar Sindrem ula ongru bakarai ban pendon kamno dakikot NCERT amday ban shupin bor ya ka sarkar bat dairu ban pentre kam ya ka nekarai tang andala dep ban ya taine sanibha hakaju kapor ula ongru baka sarkar pedeng ka dei ban menjur no ya ka ILP bat kiwe haswa ban wanra ya ka lentirel shakri lum khasi bat Jaintia urge upon the state government under the leadership of Shri Konrad Sangma to kindly take a serious step, not only to go to Delhi and have a conversation with the leadership or the central leadership, but as a state, as the leader of the state, he should take cognizance of this matter, because as a society, as the public of the state, we feel that ILP is the need of the hour. And with regard to the implementation of the railway or connecting railway with the state of Meghalaya, our stand is very clear. Until and unless there are rules or regulation to regulate the movement of people inside the state, the HYC stands against railways. Health Organization kalakentu yakari ban longi bapikir bat ban ya samlem yaki jingtip baper hadin balas dangkiu biang ka klam COVID. Ka WHO kalayathu ba uknyang jingpang ulanang yai kala ya ladina kawai kapor sa kawai pat. Kani kalong hadin baka jingpang kibakta ya ka jingring bat jingpinhyar mensim bat uknyang jingpang batemai UJN1 COVID subvariant kila nangkiu stat shushu. Kanong wat bnya halor ka klam COVID-19 ka Maria van Kerkhove kala penchai ru yakidaw jong kini ki jingkiu kansan bat kilat kilenti banyada. Ka jingshong shit Christmas la ikumba kalas dang menta kiyo ki hat jong kani kanong ba kilaslei de ki pa nong thiet nong pet ha ka babun kila pin itanat bat pin riam ya kani ksor bro kawai kayo do kala khap nya asbak da ki pat ba ka bala pin commenting e ru ikinong de jing de ha kani kayo la pin riam pin itanat ru ya ka khandai lat ka bala nang pin chong shit shu ya ki pa nong lek nong wan kin dukan jan hakandai lat kila khambun breu wat la ki don ki nong di dukan ki babenyaw ru bakayo online kala kata jor bha ya ka kamai ka kaji ka jongki wat ki office sarkar ki yang basa ki dukan ki surok bat ki lenti ki singkin la dep ban pinphu pinpheng na ka benta ka Christmas la penlong ya ka pis rali bat kum joru ya ka jingelang pai ba menta ka sngi ha ara donga ban penram jor halor ka jingsha penhiap bat jingsha thombor badang shen jong armut ki nong hikai ki bana ka snong rang sapara ha ki runar bamla ban itho kini ki nong hikai ki la sha thombor ha ki runar ha snong minyar ha ka ba uwei unong hikai ula khlat no bat uwei pat la kit no hospital la penlong ya kani karali da ka dorbar jong ka snong ara donga ha ka ba yasnok tilang da ki sang bhalang jong kani ka than kum ka GSU FKJGP ADE AHAM AYWO HNYM pat ka sang Mothers Union ha ka ba la sakhi ya bun wat ki pat ba ki bala wan banishim benta ha kani ka jingalang pat ba ha ka bala rai ru ban pen bor ya katanat pulet ban ke mar dori kita ki nong le baman ki ba la ya don kti ha kani ka jingja kawai ka yeng ka badon ha Bishnupur hanong ba Shillong kala ingkong ha ka jingplu ding ka bashir khai mata kasni kinong shong shnong kila yathu bakala don ru ka jing pathai jong ka katang le air shed la ne ka LPG cylinder
Kipulet kila penlong ya kejing toket halor kate kejing pluk ding bat bun teli ki kali pelip ding kila lek penkloi syakate kejaka mentem ya keding. Mentang ngin ya pet ya kejing long jing man kasun beneng hasilong. Kajing shit kalong kat nyau 0.6 degree Celsius bat kajing kriat kalong nyau degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong hinriu pu pra na kashispa min step ba hinyau pu na kashispa janmin. Kasun beneng kan rang hanong ba shilong bat haki jaka ba markam. Syaban poi syaka bakut jong katup kubor ngin ya pet biang sa shisini kimat bakongsan. Plepel da Menteri Rangba ya kaswarvet Mahamandir Mahara Hanong Ba Varanasi. Nang yai beteng kajing sya pentut hapwak adol ba Lok Sabha Raja Sabha nak kadao jong kajing tuna hakir kom pahara. Pin jing song tenat kanong ba Bangalore ha kabaya day berusok yang tera Khasi ha ketemasa Zesfest. Lakan mau burom ya umelong kari Khasi ususu tham ha kalingku sniyap kabab prapulai jong Bat kentu ka World Health Organization ya kiri banlong ki papikir hadian balas tangkiu biang ketelang COVID. Ti parlok da kitu ki khobor ni lapoi syaka bakut jong katup khobor jingi minta ke janmet haduk bangin daya syambiang bat pila syai kasngi kuble pi baro.